Ka Office u Executive Engineer PHE Maukerwat Division haka arpulai tari uleber arja arpun riu kalapun ke buram yaki laingot ki Shimet na Southwest Khasi District ki belawan ra nam yaka district lingba ka jingyo priang jongki yaka khusnam bat yo jing itu nakari India haka jal mahotsav arja arpun riu kabla long ha New Delhi men haka khatwai tari uleber arja arpun riu. Kini ki kentop yaka kong LT Mary Lingdo nakasnong Jasiar kabla yo yaka kerdan banding kong jongki kentai lingba ka jing tibet ban test yaka lingba ka FDK nang ta uba spilan jerwa menteri snong pendan diwa la yo ro yaka kerdan banding kong menteri wat tibet bat shimkhia no ban penyaj bet penyaj ranti yaka skim JJM hapo kasnong uba Archimedes nong ram menteri kasnong nong dausau li open ko buram yu haka kerdan ka ba kasnong ka ba yo yaka bam di bro pusau kenta Hagalanti ya jong kajing pentrai ya keneka skim JJM kaba la sanction lingba ka sarkar India rengkat ketilang jong ka division jong ka PHE Maukerwat keneka skim kelarung hapo kasnong kathau ka jongi hakapasdang nakaleng jong ki pa jong stong ki snguk lumar hakapade bak keneka skim namar kumno la ban ai kita ki tap haman lagi longjing rei hadian bang layo ban pentrai yang nek skim dag jing trelang jongi kum ka WWSC ringkat bat kaneka division jaga Maukerwat hawa pentrai yang nek skim kelong ka basa iso bat kum ta ki pajba jong stong keladap dak jing sngo hun hawa kelayo ya kane kaskim kebakar pang kaba la sanction lamang haman lagi tluying aspen kan mau kendiat aspen pau kalong ba kipor ki ba mensua kadon kejing jenjar ha ka baki prieu jok asnong ki haban leitong kham sa jingai na kejing sam namar 4 biang ya kitab haman lagi longjing Habalawan kani skim JJM kelong gajing ku ke bakrau na kabanta kelong sam namar ba man la kawe pakawai kalong jing kelaton lagi tap lagi umkor bat ke umkor ka biang ba hapo kasnong kajongi te lingba kani ka skim ngisku ban ai kublai kerpang na kabanta i prime minister ban prom jengi Iran ra pundi bat kum juru na kabanta kani ka division PHE Maukerwat kabala page benia batla pentrai dikena naga benta kendika skim bat kelong gaji mentoy bakrau naga benta ki pai nang snong te naga leng jonga kum nanglam jong snong ana sukemen bangai kublai kerpang naga benta isa iba ladan bentalang naga benta ka jungi bat ba page ru naga benta ka jing pijing biang bat gaji mentoy bakrau naga benta kasnong kathau hi barok kawe ngi ya kaneka award naka president jong kari India ka jongi ru kadai lingba ka jing trei ratba jong i sar nong psau ringkat ka jing terlang ka jongi kum ka WWSC naka takadaw ngi sayo banshim malashim ya kaneka award naga presiden jongkari India tengda ai kublai kerpang naga banta kendika office kabala itu naga banta kasnong jongi bakalong kasnong kababiat kabiang naga banta ken kam jongka te naglagi jonga ngaso ba kita ki jing penseu ki jonga halor kane ka JJM kabalong ka jing bentoy bakrau naga banta kasnong ka jongi aswa banginyo ya kane ka national award yang ba naka presiden jong kari India kalabu yangi sibun kijing namar ngi haban penbiang yaki kendon kumba ka sorkar kala pa yangi ban penbiang yaki jindon kam ke bedai hapo snong te lembah kani kapor kapan pau kijing ai kublai ya ka PHE department jong ka Maukerwat subdivision kumju ru ya isar kenong sau ibalong i jong ka PHE kumju ru ya KGE bat ya kista boro badeleng ba jong ki kebalawan ra yang ibangin yo ya kanika national award na ka presiden jong kari India bat hakum kata kapor
kebangi ngi klempoi perkat AA Henry nakaliang jong ki kila pentiu bayangi ba ngilishim ya katai ka award na ka presiden jong kari India bat kaburom kalong ya ka shunong bat ya ka WWSC kala long kakti kamuan kakti kadiang nakumta banyo ya kani ka award bat kumju ru ya ki long kemi sangut ki long kemi ki bala don menta ban tes ban submit ya ka report ban kajing tes shisin shi kuota Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F hakajing som Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya